Ningkong yang aingo yoblei na kabenta kani kapor ya ka bangiyo banya pusan lang ya ka tin ke jong oblei limba ka ni ka Bible study jong ka Good News TV. Ngai hublei du ya I pastor jongi I belong I program director but kumju ya phi ki ba pen biang ya kani ka program ban pen poi sha baro limba kani ka resan jong kani ka digital media. Ka Bible study ha kani ka por kadai halor ka jingkren thli ka bangala pensyong nongrim na ka tin jong blai ka ba philawan syam na ki kam ki apostle kal nong ka ba ar ka khot na do ka baningkong ter badru kumju na ka ningkong korin kal nong ka ba khat sao bat ka ni topic ka long kum ka jing beteng let's say ya kata ka topic ka bangala de ban kren min ha ka te ka tayo kabai day ka chimpin baptist da omen sim bakhoy shwa banginya beteng ya gani ka Bible study tu nin pendam hagi jingduai awlei sai sin pa akani ka por mon ban aingu e yame ba me ka khu e yangi me don ren kat ken ko try ka bat me ai bat ya gani ka lat sai sin pat banyo ban beteng banyo ban pule banyo ban puson ya ka tien ke jome ka balong ka tien ka pen ilenti ngi ka pen bet ya ka lenti ya ki chungir kumchu statement kur khu yangi in ba ka Bible study bangin la ba ngin shashkor ka tien ke chomne badru ban le kat kum ki hukum ka ba memela ai yangi in ba ka tien ke chomne ya la mengi ken ko try kan ba sle ela jong shakyu ba be u chomne ha ka ni ka por kur khu yangi ba ro tin Jesus Christ ni duai amen let's say phila ban kli yanga ha ka ni ka por balai ka ni ka phang balai ni don kam ban tip lani ban puli shapang gani ka jingkren thli bom tip ka Bible ko nga pen kre ya gani ka phang namar ong wi uparok ujonga aslam balarang ngakwa banlong ubriu ubadap do men siam bakhoy balarang ngakwa ba ublei un smobhan but ai hanga ya ka bor ya ka ban le ya ki kam ki phla ki jong blei ngadei banang ban kren thli bom tip lani hakti nong wei kang the unknown tongues tingala prang ban le research na kiwe ki sources lani kiwe ki terlong kumade ki jing tho jing kiwe kiwe hnrei na le research kai ka Bible ka don banya tho hanga halor kanika phang but halor jong kanika topic Parlong kwa bangin su bapin sungai bet ke ka banga nga ong ling ba ka ni ka Bible study henrei nga kwa phin sim ya ka Bible ka jongphi ban pe hi daladi ya ke ka ba ka Bible ka kren ka day ne kam day yo ka don ke ka Bible ka don ban ong ya phi bat ya na tinga kwa ka ni ka por la phi skap ya ka ni ka khubor ka ni ka por ka ni ka Bible study na kwa phin sim ya ka Bible ka jongphi ban banya pet lang ha ni ka por ngamar ngangit baka Bible kalong ka kitab ka bala piang yanga ban ai ka jingkai ban pen bet ya ka lenti jonga kadi ka manual lani ka kot ya rap ban pen I lenti yanga kadi ka kitab ba don ya ki an ba ki hukum ni jong play kalong ru ka constitution jong ka jingim ka jonga ba ka jingim ka jong phi ru kum chu kaya ni ka jingkren thli ka jingkren thli lani speaking in unknown tongues kadai ka jia thulupa jong utrai Jesus Christ ka ba ula kren haki senran jong u kumni ka ba phila ban shem ha ka gospel kat kumo Matthias kal nong ba shipho ka khot ba khat khandai do arpho ka ba ong kumni henry anda kilaya no ya phi kila ai no ya phi henry anda kila ai no ya phi what's no khuslai kumdu ba pin kuren naba on ai ya phi ha kata ka por ya ke ba pin kuren naba on dei ma phi ki ba kuren henry umen sim ukpa jong phi uba kuren ha phi philaru ban pe Marcus lunong ka balai ka ba khat lai ma nga ka khot ka ba khat we
Nre anda kin ya lam ya pi bat kin aino ya pi wat snow kuslai lupa pi ke ei ba pin kren lemne wat pusan lupa Henry ke ei ruba on ai happy ha kata kapor ya kata pin kren na ba pi pimlong ki ba kren Henry umen sim ba ku ke direct reference halor ka jia thu lupa ke jau try Jesus Christ pilaban siam Marcus ke no ma khat riu du khat ba khat nyom kini ki dak ru kin bul ya kita ki bangai ong try Jesus Christ aga kerteng ja kinya be no e giksui kin kren da ki thli bathamai kani ga dei ke jikular jong u Jesus Christ ka ba un ai ha baro ki bangai ha u ba kin ong tang banya be no e giksui Henry bakin kren da ki thli bathamai ka jingren thli lani ka jingduai thli bamtip unknown tongues kadai ka ba ja hadien ba ubriu ungam ha ka jingduai ke jau kadai ka por ha ka ba umens kamen sim ke jau ka take over lani shimti no ya ka do banduai ha ki kintin ka ba ya kren kamen sim ke jau baru belai na kwa ba bin sha skor ba ke ei ka ba ka bible ka don banom asaba fin bishar ya kani ka phang ke ei wa nga don ngadon mga kren chapin ka jimpinda biya kani ka jithu rupa kalong ha ka si pentecost ha ka por ba ki sinran kilaya lumlang ha ka kamra ka ba haning ginpit ya ki orders of events na ki jinja renti ka ba tho ha po ka bible ke ei ka ba ja ha ka kitab ki kam ki apostle kal nong ka ba ar ta fi pai Sakit khot ke banding kong hadu ke basau fin siam kumni te onda la poi ke sni pentecost ki baro ki laya don lang hakawai ke jaka te kindet lawan ke jing sawana bening kum kal air ba be kertep ban kala pendap ya ka ying baro kawai ha ka ba ki laya shong ban la pau haki ki thili ki ba pat penat kum keding te kalasong halal uwei naki badla pendap yaki baro da umen siam bakut bad kilaya stang ban kren haki wei pat ki thli kat kumba umen siam ula aibor haki yaki ban kren ngakwa ba phin cha skor bha yakani ka kantin ki wei pat ki thli kaktin thli haka greek ka dei glosa ka badon jingmut yakaktin kren ki ba ya pher na ka wei ka ba uwei ukren kamut other languages ki dikhot ki ba but na do san na do nrio ko ongkum ni tela don ki jiu ki ba shong basa ha Jerusalem ki brio ki ba riublei na ki jai ben rio baro ki ba na po ka beneng tia ba la ya snow ya kani ka jisawa upai ba ulaya wan lang bat ula snow lungo na ba ubrio baro ulaya snow baki kren hagaktin jong ushi kei ka bala jahang ni kinpe kabaning kong golong kidon ki jiu ki balawan poi ha Jerusalem na ki wei pat ki snow lani ki ri kidei gini ki jiu ki bar riuble ongaktin jongle kilaya yo snow ya ka jingsawa kei kata ka jingsawa na beneng kumgal air ba babe kertep kila snow lengo ke ei kata ka jing snow lengo jongki ke dei ka ba ke liya snow ba ki kren ha ka ktin jong uhi ong ka bible ka ba mun ha ki language jong uwei ba don hang tu ha ka to ka por ke ei kita ki brio ki ba don hang ta ha ka ta ka por ke ei kita ki ktin ki ba ki liya snow ka ba ki la ong hang ni ka ba ki liya snow hala ki ktin jongki kajubahap kadon na fi pai sikit khot ki ba nyo halu khat ar pinsem baka bible ka itu hangi bagi ta ki bi yasno ni ko nge ki la kendet threat bagi la yasno phla ki ba kren kimlong ki nong galelaya ki la kili paramaki ni yasno hala ka jong gaktin ha ka bala khaya ngi ong maki ki yasno ha ki tin jong ki ya ki kam ba phla jong blai
Kabaki senran kidangnya duai ong katin jumlai umen sim bakun ulawan her haki bat ka mensim jongki ka take over shimtino ya ka do jongki ban duai ban ya ro yublai badi hangni bakila duai haki anun tans tulai bomtip omdei baki ki ba duai re umen sim blai balai bula duai kumta kadang bakita ki ba don na ki wei ki jaktin gi yo so ya ka kubor blai kajing pelam bat kajing mayan gitu. Kapamun bau mensim ublay udon ya ka thong gitu. Bakito ki priu ki nyosno ya ka jinglap lingba ki dak ki ba pela kaba ublay ulapan i haki hakata kasin. Di hang ni bagi syam ka onggak te jublay ki partia ki sno thu haki jong ki ktien ki jong ki metru ki sno thu Kei kabaki ki layak kren, ki ilam ki snotu, ki bana Sidong Mesopotamia ki snotu, ki bana Judea ki snotu, ki bana Kappadokia ki snotu, ki bana Pontus, Asia, Phrygia, Pamphylia, ki bana Egypt ki snotu, kei kabaki ki lakren. Ki bana Rome, ki wipar ki Jew, ki bala kelanyam, naga jinglong gentle sa Jew, ki nong Arab, kini baro kila yo asngo bat kila asngo tu hala ke jong ki ktien ki jong ki language ki jong ki upol haga khot ka ba aru ong na ba kum tang ki thili ki long ka dak siapa kalau ka dak om ye kita ki ba nge henry ha kita ki ba nge henry ka jia thu pa kamlong ya kita ki ba nge henry ya kita kibangit kajingkran thuli kalong gadak ya kitu ki jiu kibangit ya ka gospel ka jong tuan kimnge kibala don ha ka tu kapor kipsham lange ke ka balaja ndre lingba jo ka kajingkran thuli kila stang ban sothu ki ki jimean ka jong play hidon hang tu ban yo slow ya ka jingle phwa ki jong play Ndai bon na pring ki nongelap sit nyam hakini kisni ki babanta ki ong bagi priu jo oblay ki dei banduai thlit bomtip khlem na prakhat la ki wei ki bayo snow kin yaro na penrem namar ga dei jaktien ka baya kren ban oblay ki bon ki nongelap hakini kisni ki bami ki baya kren ki baya ong ya kata bakim dei ban prakhat jo nai non keladan ka wei ka video ka balami kala penmi ha ka YouTube uwe unongelap ubari ukhasi ubala kren bakiba kren lani duai thले bangtit kimdei ban perkhat ke ei kaba kiwe kiba yoso kin ong lani bisha panrem yaki kidei ban duai be gisro thu ne om so thu kamlele ong ta tang ba uble ula so thu lesidon na pedeng jongpi kinong pet hakani ka por kiba so kumjo Baraswa bapin bisyar yang tungin pet ngin pai pat sakawai pat ka benta jong ka ktien ke jong ble ngin kpi ya ki jingkren jong apostle Paul aga sithi ke jong sa kinong koren ka baningkong kalenong ka bakhat sa wer kot nanu ka baningkong hanu ka ba life ulai kini ki jingkren jong Paul ese ngala ban ong hangi ba ki dei ki rules and regulations ha ka ba ya dei bat ka jingkren thli bangtit tingin pe yakini ka rule ka baningkong kaba apostle Paul ya thu hangni bangi dei ban follow kadkhot ka baningkong ka ya thu bangi dei ban kwa her ya ka jing ai ba kenjamin sim kham tam ya ka ban ya thu lupa ba chapang ka jingkran dathli bamtip ka dei ka jingkran baro blai namar omdon basgo thu ya Pai sanga khot ka balai kaya thu ba ubaya thu lupa ukren ban tei ya kibrio ban pentingen yaki ban hikairu yaki uta ubakren daga thlit bomtip utei yela de simen ong apostle Paul om yaki wei kibrio nrei uta ubaya thu lupa utei yaga balanggen ong Paul susu uong ba kalong ka ba kamkor banya thu pa ban ya ka ba kren de gitli bomtip ngide ban suthu ru ya ka jingmut jongkani ka kantin ya thu pa
kawan nakaktin Greek Profitio kabamun banyak tu lupa daki ji tu pau bakin zaman sim cabang kahima ublay kadalu ejingun ban hikai ban penbet ban penpai ktin ban pentingin yakiwe kan jingli kabami kalong hato ka jingkren telit bomtip ka ai ya kano ka jingkai lani ka penbet yo brio ubayat kenreng hakapop lani ka ai jing pentingin em namar omdon basotho yaka lain no tamu blay perlo kadan kowe ka jingkeli ka bami hangni balai ngilet jingesing balai ngilet jingesing sega jubab ka bangadon namar ngi kwa banyo asno yaki jihikai nakaktin ke jong blay banya ro yo blay ringkat baki para bagi ki jongi ban duai ban aingu yo blay namar ki jingle ki ba phala ki jong ngile ban snotho ke ei ka ba unongkren ukwa ban kren ban snotho ke ei ka ba ublay ukren lengba jong ta unong yalap perkhat mapi ngile jeseng baru pastor lane unong yalap ukren baduai haki telit ka ba pim snotho kan mentoy api nyangi pinom tre lechu hakawai pat kapor pinsa iklumar dalam ai ka Bible study menta hakaktin garo lani hakaktin Bengali hato kan mentoy api ki basna ki bolong ki khasi em balai namar pin om snotho kata kadai ka ba upol ukren hanni hagani gadkhat ka ban riyo tikum ta ku para bangai zada ngawan hapi daka daha ka ba kren daki thule bomtit hato ngan pen mentoy ayu yapi lamdang nga kren hapi daga jing pen pau lani daga jing tip lani daga jing thu lupa lani daga jing hikai upol ukren daga ba ai nuksa hagan khot ka ba nyo bat khandai ka nuksa na ki ba ai jing sawa kum ka jing put lani ka diutara uang lemda ki pen pher ya kita ki jing sawa hato kumnu onyo pentip ya ke ei balaput lani ke ei ka balatem darang nisu tem lakatem klem tip ya ki notes mo jogi jing tem ki jongi ni tem klebi atau kan pen sautunat yangi ki basha score ya kata ka jing tem em ni let's say ni laban set ki score ki jongi namar ni so kulut upol ong akan khot ka bakndai kum ju ru mapi landa pi kren daga thulit ya ka jingkren ka bala ban snothu bha kumno anyo snothu ya kata bala kren namar pinlong ki ba shukren hagasun nalan sigun ki parlo ki ba kren agak tin garo ngai ade ngamnang ban kren ni ka tin garo bat lada nga kren hau hagak tin khasi bat upar ai jubab nga hagak tin garo ke ei ka banja unum snothu ke ei ka ba nga kren nga ngalum snothu ke ei ka ba ukren kanlong ko bangia kren hagasun namar kata ngin habban kren hagak tin ka ba ni snothu lang tekumta haba ngia kendu ya kini ki perlo haba ngia kendu para mangi hangne silong lani hapo garo hil sante ijukren dagi kitien ki ba ngila ban snothu kala bande hindi lani dakak tin pare perlo upolo kendu yanga bajapi bangin tuwai bangin yo ya ke jing ai bakenjamen sim na umen sim bakhuin bantei ya ka balang om ban pen kolomar balang kabalong karul kabaningko terkhot ka bakhat ar kong kumni kumta te phiru haba phi long kiba kwa her ya ga jing ai ba ke jamin sim tu da wat khnang ba phin khamnang bante ya ka balang tadi ka rul kabaningko karul ka ba ar uba kren thli bamtip udai banang ban batai ni ban translate nabakumta to ai ba uta uba kren daga thulik bamtip unduai ba unang ban batai ong kan khot ka ba khat lai laranga kren akaktin bamtip ngadai ban la ban penkala syakaktin ka ba kiwe kila ban snothu
Darang ngalet segoti ban keren haka balang hangdai bat ngakren ngaktin kasi. Ngadai bandon unong batai lani u translator. Henry kana mentoi kata ka jingkren jonga ha kita ki basyaskor ki bomlong ki kasi. Kumju ubakren thele bomtip udai banang ban batai ya kaktin ka ba ukren. Karkhot ka bakhat saw ba ngin pai. Namar ladang na duai da ka thele bomtip ka mensim jonga ka duai. Kali ka mensim ka ba duai. Henry ka jingsyam pang jonga ka long ka ba khlem sei so. Para mangai don sibun kinong duai ki boong baki jing duai hao mensim da ki thele bomtip ki duai khlem jingsyam pang understanding. Hakmat jong ki wei da ka jing so sarong. Ban pen i sa ki wei baki long kita kiba la pendap dong mensim bahu. Ri ong upol kilong kiba khlem sei so kai namar kam pen mentoi ya ka bante ya ka balang ne ka church. Impen sigi dekat ka ba apply upol ong kum. Naba kumta la ka balang borok ko wei kawan ya seng lang hakaju ka jaka. Wan lang hakaju ka jaka. But baro kita keren da kita tulit bomtip baro ki bon jeseng ki keren da kita tulit bomtip anon tangs. Kani kadai ka ei ka ba le ki barang charismatic ya kini isni. But kita wan hapo ru ki bomnang. Kito ki bomnang ban keren tulit ki bom sotu e ka jing keren tulit. Ki bomtip ki bom sotu. Ne ki bom ne ki wei pat ki bom pat long kristan. Kin ong bapila ya lamwir no. Lagi mi no kin keren ben ya ka balang de jongle. Namar kim sotu kilong kini kila klebit ya keren ni sotu. Baka pendok mensim yaki. Ka discourage no yaki banwan cari cingsi. Dai namar kata upol kuntu balarangi keren yaki tlit bamtip. Ngide ban nang ru ban batai yaki cingut cuki. Henry kan long kumba keren hasun klam ai jimentoi ya ki bayo snu yaka. Di ban le ban tailang ya ki wei om tang ya di simen. Kai ka rule ka balai. Duai da ka mensim ba duai da ka jingsyam pang ru ong apostle Paul. Dekat ka ba khat san khat rin. Te on sale kum no. Ngan duai da ka mensim ong apostle Paul bat ngan duai da ka jingsyam pang ru. Ngan ruai da ka mensim bat ngan ruai da ka jingsyam pang ru. Lem kum ta haba men ngu da ka mensim hato kumnu uta ubayeng haka jaka ubamnang unong amen. Haka ta ka jing aingu jome. Haba tip ya ke ei ba me ong. Para mangai ka jing kentu upol haka ni ka khot kalong haka jing alang haka jing seng. Ni dei ban duai hot da ka mensim. Da ka jing shirhem. Ba duai ru da ka jing shampang ong pol. Kenang ba kita ki ba syashkor. Kibaya snow un snow tu bat ong amen un menjur lang ya ke ei kepala duai namar habangi ong amen kamut ni pediang bat long kumba ong ai kan long kumta ndre lada kita kibaya snow kim snow tu ke ei kabangi la duai kumno un menjur ya ke ei kaba uklem snow tu parabangin kalau ke jika yang apa japi haki jeseng hakino kino ki jaka kabangi ngilai Sabar juga di kasih dan dia juga. Jarang iyo bentah banduai. Hato ka day yangi banduai haki kintin kaba kiwei kibasya skor kim sotu. Hato kani ka dukot kamkren yakum kita kibriu kibaduai daga kasih haki jiasing kibamdei ki kasih. Bunsin haba ngajulet jiasing. Syaki snong kibamdei ki kasih. Ngaji oslo baki duai haktin lajong. Ndrei semosi bakita kibadei. Ki non kasi kim sotu bat kamben pen mentoi yaki kabamut ladaki ong amen kilong ba ong amen hagasin namar ki klem sotu ru agar khot ka bakhat nyo pol ong namar mame si sha mengu ba re om shem yo te ya uta uwe nyo ban te ya kita ki bawan kia seng na ngawo dwai la raham ba oh la so bang ba Ndre ubayo snopa ubam snoto onam snoto bat kan long kaba leno e kijing duai baro upol ongru agar khat kaba khat pra ngamu yo blei jonga
banga keren daki thli khambun ban ya phi baro henry haka balang nga kham subha ban keren san kentin da ka jingsu thu jonga bangan dub hi kai ya ki weiru ban ya ki 10,000 kentin haka thli bomtip siap ka jing ong jung pol hang ni kani ka dekhot kala pensai kadar ya ki jingmut jong pol uang ula ban keren ha ki babun ki thli ka bamut ki tin ki ba bun lesi upol ukren haka tin Greek tin Aramaic ukren tin Hebrew ukren ya ki Latin ukren ya ki Arabic mo reu ong usubha ban keren sang kentin da ka jingsu thu banyo hikai ya kiwe ki ba sha skor yo kani kalong genuksa yang ba ya phi rukumjo ka ba e bangin duai lengkot hektin ka banginan ka ba ya so thu lang baro ban ya ka ba duai haki kentin ikitien ba so thu tang mga simen arulo masa ubakran thulit udai bandon ommarwe henry rangkat bat u ar ne laingut ang apostle Paul paish bat nga sakan khot ka ba arkunyo bat arhupra da unu ukren da ga thulit bangtip to ai ba kan long tang da arngut ne lada don eru laingut bat kataru markeliang to ai ru ba uwe un batai delara omdan unong batai to uta un krentang haladi bat hauble klem ka jingpen sawa yakiwe kibadan hangtu kajingmut jong kani kadkhot kini kidkhot gipen pau bangimla ban su kren nedwai thlit habaro gijaka darangi kren udai bandon kibala ban interpret penkala syakaktin kaba baro kin sotu upol uang lara omdan day ban skapjar lara omdan udai ban skapjar bat udai ban kerentang bat uble namar ka day kaktin jong mensim kaba uot bayam shauble klem dapin yo snow yano upol uang hakasit hakani ka juk ka city snong koren galong kasar khot balai pulai om ni uble umlong uble ka jingpin ki win a King James version la translate ya ka confusion lani ka jingpen kulmar jingmut henry ka jingsukin kamdei ka monu blai ban pen kulmar ki jingmut jogi khon jogu ki balong manga ban mapi henry u da mon ban don ka jingsuk haki khon jogu baro parlok arangi pai syakani ka ju ka city upol haki akal nong ka bakhat ar dukhat ka ba nyo ba shipho hadu shipho ngila ban syam badon gijing ai ki ba pher jong mun sim ba khoi ka ba kado do pol komni kaktien ka jingpen start kaktien ka jingpen tip ka jinge ki bor ban pen khia ka ba trei ki kamba ka jinge thu lupa ki jinge penya pher ki mun sim ki thlit bunjan ka ba batai ya ki thlit kandai li gijing ai jong mun sim badlara gi khmi bahaya kini ki thot ngin sem bana pedeng kita ki jing ai ke ba pher ba pol ukdau hangni ya ka jingkren thule labu khaddu e do upol balai ule kumta namar kamlong ka ba kongsan e hadu kata namar kalong ka ban tei ya ka barang bat ya ki ba saskor kamlong ga batei kita lemda don pat ka jing batai ya ka jingmut jongki kamut kalong leno ai kamte ya ka balang kamte ya ki khat jong ka balang ragi krentli hajan jongki ki bomyo asno dei namar kata ngi sotu angni apa sebal ubu ya kani ha ka ba try baru ong mo bangi dei badan ya ka jinge thu lupa man ha ka ba penkut pa ya kani ka bible study ni ko para bangin kan mau ke ka ba u ong u pol akan khot ka ba san jong ka lanong ka ba khat sao u ong toi nga kwa sisha ba phi baro phin kren da ki thuli bom tip henry kham tam ba phin ya thu lupa namar uta uba ya thu lupa ulong uba kham kor ban ya uta uba kren da ki thuli bom tip lemda uba taino ba ka balang kan yo pediang ka jinghi kai upolu kwa bagi baro
Mga mapingin niya keren na ginikitlit bumtip anun tangs rayong ba ka ba epat larangilong kibaya tulu ba. Ken mau kumbang aladep ban kedo nanti haning benne kacing mut hangni kalong kata kacing tulu pa kamun ban ya tu ya ki ba dapat pau da kacing tu pau ki ba kejaman sip ban hikai ban penbai ban pentingan ya kiwe kata kabalong kabak kamkor bantai ya kabalang kejauh belai kabalang kejonga pejopi to belai ublai coba cing iye kacing su unda kurku ya pi baru naga bentaga buram kejung amen to ngine duai ablai ngi wana khwat ke sni jong mes sien pada ni ko mal ai ngoi megen ko try nam ta ni ka bible study nam ta ni ka phangin ko try ka bat ko me mela ka ka ba me mela kren gen ko try ka ba ai ba ablai be habani puli tin ke jong me ngin puli gen ko try om tang sil khat ar ta khat ring nya pet gen ko try ke ka ba me medan ban om ha ka silin tar jo bible gen ko try ke ka ba me medan ban hi kai yang om mungin su ya but teneng ya ke ka ba hi kai ki we ring in pai in pet ban ngin juai gen ko try om sim jong me hi udi kai yang i be be to kur khu gen ko try ka ba ingi baro ha ka ni ka por ki ba sha score ba ni ka ni ka khubor kum jo so ka jing duai ma ba ki pop baro lo mi shem ki jing im chu tin Jesus Christ ki duai amen